Menteri Badikmi Yakatana District Council Affairs DCA jong ka sarkar jila uba prestun minta ka janmi jong ka khatnyau tarik uno pra arja arpusau ula pinbana baya ka election MDC an pilong ha ka arpuway tarik u rimpang arja arpusan ka badai ka singi thodiem bad ikujingnyau vote an pilong ha ka arpusau tarik u rimpang arja arpusan ka badai ka singi ningkong din baka kabinet kala recommend siya honorable governor ya ka time schedule jong kaneka election proposed time schedule joka election de national ba petit ba governor ula de approve ya kaneka recommendation ka cabinet ba lengba jong ka DCA department bat kata kalong ba ya kaneka notification namar ha notification don arbenta kawai kabenta kalong ka notification na kabenda ka draft electoral dengan ko ban pensayang ni bahkan ni ka notification number 1 hakabedai bat kajing penmena ya kini ki electoral ka draft electoral ka government lemba jong governor la ai ka direction kalau ba kan sedang kani ka draft electoral haka khalai trik bangin le ya ka draft publication haka khalai trik ubenai benukong ar hajar ar kusan namar babenta ka revision electoral ka laya chamat de ka benukong pelong ba ka first draft electoral kan don kan long haka khalai trik benai benukong ar hajar ar kusan nangta ngi aipor bade ka claims ka objection kani the last date bade na kamta ka filing claims but ka objection kan kut hadu ka arpo artrik na ka khalai tarik namarkat kum ka rules kolong ba ngi hak ban bu thik de kapor bat kapor kolong na ka khalai tarik hadu ka arpo artrik bunai nokong arhajar rausan la in entertain ia ki complain ia ki claim si objection kat ki badai na kitu ki concern voters ki bahak ki keleng sodong jongka hasil skosil bat kumju jongka jaktia district council bat kabalai aka arpo sauterik bade arpo sauterik kini ki district collector le negi DC jong kini ki district ki ba per ki ba ha ba kini ki artli ki autonomous district council kin sa dispose of ya ki claim ba jika objection baro bat kani ka ba kinle kalong ha ka arpu sautori kin dispose kin pendep nadong syadong ya ki claim ki objection bat kino gino kan badai ha ka arpu sautori ko banai nokong ar hajar arpu sat bat nangta kanwan ka final publication kalong kumju i kumbangila ya ka election MLA ya ka election MP ka final publication ya ka electoral roll kan long haka arpo neutri ubnai benungkong ar hajar ar hosan dengan suripit biang menkat kamsai nila notify menta unsub publish naka haka kalai terik benai nukong ar hajar apusan but ka last date ia ka filing of claims and objection kalong hadu ka arpo arterik benai nukong ar hajar apusan but nangta pede but dispose of yikitu ki claim yiga objection kiti kitai kan kut haka arpo sautarik benai nukong ar hajar apusan but ia ka final publication kan long haka arpo neutrik ubenai benengkong ar hajar ar posan kata kadai ke notification kebentaan number 1 ke benengkong nangta ha ka ju kusngi pada bat kata kalong ha ka arpo neutrik biang mo arpo neutrik jong ubenai benengkong ar hajar ar posan
ubah hakajuk kasngi ngi publish ya ka final publication jong ka electoral hakajuk kasngi ngin notify sa ka notification ka baar bat kata ka notification ka baar kalong date for calling the constituencies to elect their representative. Date for calling the constituencies to elect their representative kan long haka arpunyo tarik. Arpunyo tarik kabut nado arpu pratarik tidistang man file nomination. Arpu kundai life way hadu ka tarik. Hadu ka tarik jong ubnai baat ar hajar arpusan en penkut ya ka file nomination ha ka por lai baji but ha ka ju kasngi hadin jo ka lai baji en saplong ya ka scrutiny ya ki nomination papers ha ka ju kasngi lai trik benai baat ar hajar arpusan en saplong ya ka scrutiny ya ka nomination papers tonang ta ka last date ban withdraw ya ka nomination paper ngibu aka sautrik unai ba ar hajar arpusan nang ta date for finalization and publication of valid nominations and allotment of symbols ngin le haka riutrik kata ka dekan riutrik ka ba ngin finalize ya ka publication jong ki to nomination papers wala along valid but haka jo opor ban ai ru ya ki symbol kat kum ka edi rules kamut haka riu tarik benai ba ar hajar ar pusat nang ta ka date of polling ka sri ban ya tebot kan long haka ar phoi tarik Friday benai ba ar hajar ar pusat but ka date of counting kan long haka ar sautri ku benai ba ar ka badi ka Monday ar hajar ar pusat kata kadeka time schedule ki bangi ni labu na ka benta jong kan election MDC ka ba an salong ha uniu benai ba kong ka notification ka bangi pemi menta ka sni kadai ya ka proses jong ka electoral hadu ka bakut ka banlong ar punyo tarik but ha ka notification ka ba ar ngin ai ha ka ju ka sni ka ar punyo tarik kata apat kalong ka jingkot na kabenta ban file nomination kung mga ong ipin na dong sidong ban file nomination hadu kabakut kaban poy hadu ko andrew trik benai ba arjar arsan but kabakadu kabalong very important kalong ba nadu ka arpunyo tarik ubenai ubenengkong arhajar arpusan hadin mangi ngila notify ngila come out but the notification ban ong bangi invite lan ngi khot yakin ki bayale yakin election hapok ki arteli gini discouncil ka khasi ba kajati discouncil country kamru ka model code of conduct nadu ka arpunyo tarik ubenai ubenengkong ar hajar arpusan kan model code of conduct kan sedang bantri kam ha baro arteli gini ki discouncil la kalong ki skim sarkar la kalong ki skim MDC ba ngi haban but berkin ya kaneka notification ke bangsa but ya kaneka model code of conduct lu ngi sa ailang hak tugas ngi akun utrik ka bangin notify na ka benta ka election ka banlong haka arpuitrik benai ba ar haja arpusan kata ka bang akwa ban pensai ha kaneka por ka benta